Kahagani ke porpat ngadani ke ban aingu biang yu blay. Bau penlapat yang abangan ai biang ini ke ketien ke jong blay shapi hagani ke sengi. Ngadan ban betengi gani ke jing hikai ke banga ai kerteng ke jing pensyai ia ke rukom syakri yu blay. Balay nga ong kumtaan amar ngakwa baga jing syakri blay jingi. Kanan jing ada ikat kum ke jing pruit dak lane kinongrim. Ijong ke ketien ke jong blay. Lingba gani ke jing hikai ngakwa bapin snotho. Baka jing syakri blay kam deikat kum ke jing kwa jingi. Hereka kalong kat kum ke jing kwa ke jong ke ketien ke jong blay. Kabala tho ia ke jing temu ke jong blay. Tinga kwa bangan peni fi sasisian pat ngalakran ni gani ke sithi ke benengkong ke jong Petras kalanang ke baar. Nadu udkhat ke benengkong ngalapuli ya pi. Bat nganget kitu ki besngap ya gani ke jingkran. Pi sngaut ho ya ke jing dan kam jong ke jing syakri play ke bakat kum ke ketien ke jong play. Namar ngaladep ong ya pi ba ha ke sithi ke jong Petras ke benengkong. Kalanang ko baar. Lesila de pipuli ko nang benengkong ke keren jipang ke jing siuspa. Ke keren jipang ke jing yap jong jisu. Baga jing siuspa ke jong ui ke jing im jingi. Na kita ke jing lang jing im ke berim. Om na ke rupa om na ke kesian de ke senam ke bakodor. Ke bakum ke jong khun lang berat. Kita ke de ke ketien ke jong play. Ha kalanang ke benengkong ke Petras utho. Ula siuspa ingi. Kamot ula tiet ingi de ke dor ke berim. Ndaladep ha kalanang ke baar usaong ba. Ladang ila ino, kamut ngidan kamana ino, ika jinglang ke berim. Mat ngidan kami ika ban terang, ika ketien ke jong play kum ki konlong, ika dut ke bedai mensem. Fi day hang ta banga, ngakwa bangan syuripit kan diat ika ni. Fi habban desngau thoba, hadien bapila kapat. Fi yo ane em ke ketien ke jong play ke bedai. Nama lada ke ketien ke jong play ke babiyo kalang ke bomday ke babakla kan pentut lut ia ke jinglang mensem berakwe. Ukulung ubala khala da umbiang ke jing sumarayeng lada ke kemi kamla ban pinbiang ke dut iu unpoi ke jing yopang kumjuru ke bakin jaman sem kan lang kum tatik balada ngimbiang ke jing hikai ngila ban poi ke jaka ke bangin ko aga jing yailunti ke bakin jaman sem. Tiga dan kam ke jing isyam, ke bersisang ala keren, ke dan kam ke jing kapat. Bat ke baar ke dan kam ke dut ke babiang. Ke balai ke bang puli nang ni, ke day nagad khot ke balai, ke nang baar bang, lada filamat, bau terau long bersebut. Kini ke day ke pada dan kam, adu kata-kata. Ngadang sidap keren ni ke ni ba, ngimde ben kelet dia ke parsi jong khun serong auria. Ke day ke way ni ke parsi alor ke parsi barak. Bau jisu hikai, ia ke jing syakri blay barakawai. Bau tu khun serong auria. Wat ladau la kendit ben riau. Wan pai udan kamani syam kepa. Lani udan kamani syam blay habar. Ke jing syam blay kam da day syapo nrei day habar. Haga jaka haga bapikala ka pamat. Bapini syam yu blay. Bau dah kedup ipiu da do. Bat kedadan ke jing yu asngau. Ia kata ke jing it ke jong play ke heartbeat, ia kata ke jing tiet jong klong senam jong play. Baru khun serang auria kata ke jing syam play ke bersisakap ni ke tu ke bersuya. Iar pateng suya rai ban su imno ke jing im ke batamai ban suya let jing seng ban suya kit kambalang em ke tu kam day. Ke tu ke kan penpoi penman ni ke beriu ke jaka ke baklatam. Bagi beriu kinum la ban long ki badan bor. Kinum la ban long ki beriu ki bala ban yang scam. Kinum la ban long ru ki beriu ki balong ke jing syai. Ha ke jing syakri play. Day tang ki bada syam shisha yo try. Te ngalapan fi baga Bible ka ongkum ni ha ke jing day baga jing syakri play. O Petras utho kum ni wang adien bangila kapat. Ngidan kami gedut. Ngidan kami da syam bahayo play. But ha ke dekat besar o ongkum ni. Hau ba piawan kum hau mau be im yo bala kentai no shisha de Gabriel hare yo bala jit do play but obakodor kani ke kren yo jiskris bo de mau be im ngide ben yo yo jisu bo de mau be im but ude obakodor ude bala kentai de Gabriel ndrei ude obakodor ye katangi dan kaman syam yo try bo de obakodor to nganum pen slam ta wong ne ye firu kum gi mau be im latte balang ke yeng ka bakan jaman sem. Kajing lang do abakhuan
ban kenyai ke jing kenyai ke bakin jamin sim ki ba pediang hono play do Jesus Christ i ya kane ngaladep ong lepa gane ke voice message ke beladep bangan kam keren ni gane agane ke jing kai fi hadin ba play ulapin emengi ngila kelalong ki mau ba im ki chotrai bat ni hap banwan show Jisu kumu mau ba im bat ndah bangiwan show Jisu ngilong ki mau ba im ya ki ba play ukwa bantai ya ka jing shakri play ka ba shisha ka yeng ka ba kenjaman sim day da ki ni ki mau ba im ublay ukwa bantay ya ka jing shakri play ka ba shisha mday da ki mau ki ba yap mday da ki mau ki ba im kamot ki balayo jing penim ki brio ki balayo mat ya ka jing penim kito ki de ki mau ba im ya ki ba ublay ulatay bakin long ka yeng ka ba kenjaman sim fi na pipet bahay gani ka jing tay ka ba kenjaman sim lasingin niya let kam jingay kindiat gani fi wong ngi long ka jinglong lingdo ka ba khot ngi de ki lingdo baru wong ngi don ka jingla bangin ay ka jingknya ka ba kenjaman sim but igani ka jingknya ka bangi ay mangi kalang ka ba pediang hono play do Jesus Christ dengan pen i fi gani ba kani ka kata aga jing shisha aga jide ba jing shikri lala fi kwa ba ka jing shikri play jopi kan kelalong ke ba pi ai ke jing aingo kanu ke jing aingo la kalong ke jing ruai ke jing tuai ke jing shikri ke jing aish ke kam ke jong play kanu ke ba pi le aga jing shikri la da ka dei ye pi ba penyo I ba kalong kum ke jing kenya ka ba priang hana play kadon ka mapinu sngot ho igni ke khot ka ba uong u petras bangi de ki mau ba im ya ki ba play u da tay bangi nong ka yeng ba kan jaman sim pimla ba no ngan shu let ban aingo pet kum to pimla ban shu le kum ta namar ka kani ka ba shu ong ngan let ngan aingo you play ngan shikri you play mar way ngan shu pi ka jing shikri play kam de kum ta kam don kum ta pina pet wat agar jat ben Israel abo play u kuren ni ki kon Israel mo abo play kuren ni ki kon Israel pi pet ba u umshati ki bikin net ai ki jing ai ngo kat ka bakiman udo ong ba haba pile ai ye ke jing kinya jing ai ngo wong ngan jet manga ye ke jeka ngan de jet manga oh pet ngan pule fi na kitab Deuteronomy na ko bakhat ar uong agad khat ka bakhat lai pe wong kom ne tu sumar biang ila dia ba menom kenya aingo ila ga jing kenya aingo thang ha kanu ga jaka baro ka ba me ibet hi fi kita ga de ga ba pide ben snot ho ba tu sumar biang ila dia ba menom kenya aingo ila ga jing kenya aingo thang ha kanu ga jaka baro ka ba me ibet hi fi kidan ibriu ki ba ong ba em ngin so tanat ban em ta gin le chata gin em ta em film la ban shi shakri play ba fin shu let ai ga jing ai ngo show play ha ga no jaka baro ka ba shu ibet hi kita ga de jing tho na ga bible wong re tang ha ka ta ga jaka ga butra on se jet ha ka we ni ga jame hang ta ken men kinya ai ngo i ga jing kinya ai ngo thang ban hang ta ro men le i ta baro ba nga hukum ye me nagadaga daw fi haban sngo to bayang ni gid khan bak jinknya ka bangi ai ka bakren ni jing shikri blay ka bangi shikri kam dei satya bangin shule kal bangi man ngai idan gi bribu shule kal baman shule klumar shang lamir shule klumar shu patch ni shu patch tai wali le kam dei gum ta fi haban sngo to kanu ka jaka ka badan ki mau ba im hangta bo blay punya dai ifi kamat pidan ke jingi dai kadan ke connection hangta ki mau be im ki hab dan para mau be im ka bamut kade bendan ke ta ke connection kadan lai kade bendan ke ta ke jingi dai ke jingi sngotunat ke jingi iet hangta kade bendan ke u blay u fit in ni ki mau punya dai ki mau be im but hangta ki dan but ki penlong ke yeng ke bakin chaman sim
hang ta pin puli na ga Bible wang bakum ki lingdo ki ba ai ga jingkinya habangi ai jingkinya oblay priang dengan pen if you wang yang iru la tei banong ka yeng ka bakin jaman sem ya ka tanga kwa ngan hikai kindiat ga ni ga jingtei fi pet ngan puli fi nang ne na ga ktien ga jong blay ya ka jing tho ka jong upol o apostol Paul agalanang ka balai ka shiti ga banin kong ki Korin galanang ka balai na ka khat ka bishipo tong ni puli ga ni wang kat bakum ka jing ai ublay ya ka bala ai hanga kumurang ba nong tayo bastat ngala seng ya ka nong rim ti weipat utay na lor Henry to way pa way ul sumar kum no utay na lor nama mdon bala ban seng da gabe pag nong rim na lor kata ka bala la seng ka bala Jesus Christ ken Henry la da ulu ru utay na lor kani ga nong rim da ga ksiar da ga rupa da gi mau ko dor da gi dieng do plang do jintang ka ba on pen pau yu gi jing trei jong way pu way na mal ka ta sngigan pen isha na ika na ba on pen pau no ika da ga ding ti ka ta ga ding gan den jo ika jing trei jong way pu way ka ba kum no ka long la daga jing trei jong no ru ia kaba ulatei na lor kasa unio ia gabai no la daga ing no kata ga jing trei jong no uta unio undo ken rei ma u hi unio la rei kumtaru kumbana kata ga ding fi da pipuli ba ya gani pipuli ba o ang khat ba khat riu pipim tip ba bilang ka yeng shang blai ba mun sim blai shang sa po jong fi tila da unono ru penjat ita ga yeng shang ublay ya ga tau ken ublay sa penjat na maga yeng shang ublay ka lang ko bakhoit ka balang mapi ken fifin na puli ga ni bon sin ngi perkhat ba ga ni ga khat ka bakhat riu ka dai ba nga sa yos ngau na du bangadang sedang syakri ublay bangi ong ba ngi lang ka yeng shang jong ublay ba mun sim jong ublay shang sa po jangi tila da unono penjat ita ga yeng shang ublay ta ken ublay sa penjat na maga yeng shang ublay ka lang ka bakhoit ka balang mapi ken nga sa yos ngau ni ga khat ngalalaan det ru ni gede na do menshua baka perkat ikani gede khat bet ba utaw ba penjat kaman ubabam ge jingbam ka basneo u penjat ikani ge yeng hat kala man long ka badai kata hre da fi puli ikani ge context barok away kam da tau e tangi kata nga kwa pin de shai ki khat bible na shi puli kum to ge ktien ge jom play fi hang ne ukuran shapang ka rukom shakri play ka bishisha Upen i u absu Paul u ang bangi ngilong ginong itrelam gi bapat u blay. Ndaladap usong kat bakum kejing ai u blay. Ya kabala ay nga kumurang ba nong te ustat ngalaseng nga nong rem. Ti uwe pat te na lor kamun u absu Paul menshua u peniyang gi jing shikri. Bara di nang tadan gi batay na lor tong nga nong rem. But ndalatay na lor ya gani kababel kong u ang neto de sumar kumno utay na lor. Nama mndi bu seng halor ka nong rim jong po rei ndan ba wepa bu seng daga wepa ka nong rim nalor kita ka bala la seng ka balang Christ Jesus ka nong rim hi ya ga jing shakri play ka de halor jong Jesus de mau ba im o Jesus ang ha Petras ga gospel jong Matthias dom khan rio da pipuli wang memelong Petras rei halor jong ne mau siang an te ga balang ki kredop jong du jok inom laika fi hang ta pin snotro bagani ga jing shakri play kam dei te ga bangi sujet klumar su le mer su shakri play su ang ni le no kom tang ni le no tang ni le sta fi hapan snotro ya kan ga rukom shakri play fi don em ga jaka ka bo play bo ifi fi dei ne em ki mau ba em ki bo play kwa ban te ban sengi ga ni ga jing trai halor ga ni ga nong rem ka balong Jesus Christ ba pin puli ga ni usang lada unu nuru te na lor ga ni ga nong rem na ga ksiar daki rupa, daki mau ko do, daki ding do plang do jintang ka ba. On pen pau ka jing trai jong wepu wei, ka ni ka jing tayang ni ka kran ni ka epidim, ka kran ni ka rukom shakri play ka badai. Pitay na em daga nong rim ka badai. Ka ksiar, ka kran sipang ka jing kodor, ka kran sipang ka jing runglung bayi, ka jing prang, ka jing yai lanti. Pi ka kren chapang ki briu ki ba shikri play ki ba snot ho ba ki klalang ki mau ba emi ki bo blay la da prang ki la da tang ki ki lawa ding jong ki jing jin jar ki jing le ki bo bon bat ba ki lait nang ta ki long ka ksiar bat nang tau ong daga rupa
Diki mau ko dor kemot kini baro ide ki bahap ak jing penuan dor ki bahap pedeng jing oshrop ki bahap pedeng ke tu ke lawat ting ke betes ke betangi ki bat ki badana po ke te jaka jang ke jing mau ke te jing sumar ke ba ke jing lam ke jing hikai ke bedei ya kaban penuan dor ki don pat ki betei na lor da ka bible ko ang ni da plang dan ki betei da plang da ding da jintang ke ba kini lightly kidi kibam ing lightly kidi kiba ing no fi ina mag taka daw jing shakri play jingi ni haba na perkhat ba na shu le ke eg ba shu snot ho shu ibet shu le la mergum to ngakwa ba bin snot ho ba ka eg ba bi shakri ang no bidan ka eg ba pile pi pendab ayu ka eg ba pile minot eg ta ba pile le ba ha eg ta ba pile amde to ba shu le la mer ngan ong biang eg ta kiten kidan ki priyo ki bom snot ho eg ne kiba khlem le snotro ba kaniga ksiar kaniga rupa ba ki mau kodor kidi kiba da rung po ka jingpun wandor ka ding uplang ba dujin tang ka ba bi kidi kiba la pipini yang ki jing trai da ka ding do uplang ba dujin tang ka ba tang sipola long sina yang se te tang do uplang jin tang ka ba da ka ding tang sipang la yang are la pikwa ban pini yang ki yang da ka ksiar da ka rupa da ki mau kodor finio i ka simpor ba ka de ka ba hapan rung a shibon ki jingpun wandor fi kaniga batay fi kaniga batay yaga kam jong play kadai bana long ka ba shisha ka scam singa no miya jilio palat namar da pipe ba ya ka nongrim ublay latay hagi santa ligi jing shakri vi puli afasas kal nong ba saw ko ngi kata how apostle or prophet or nong elap or pastor but au no ikai apniang gi jing tray hagi ni brio kanong rim hi deu Jesus Christ baru ang lada ka jing tray jano ru ka bau na lor ka ing u do ka bai na tamut durfi skri u blay le i kuma ka dei le smart le lang le ka i klam so tho ila ka jong ka jaka ka ba fi le pi tray pi piniang ka ba khat do pi ni i ka jing le cho pi kan poi shi ka bom dei na ta daw ko ngan kran ni ba pia ban sngut ho fi haba ka kran ni ka jing tay ka kran ha ka tu ka jaka na ban tay matang ni sli te so wei sli right ki mau wei kam long kam ta ka jing tray ka dei ka ba ne ka ba scam ka ba haban yang ka ba haban dalong ka ba kibri ka yo i ba ka ni ka jing tray ka dei ka ba da yang scam bat ka ba don ka ba kodorang ta singa nom de kran e ka ni namar kan dei ka wei pat ka jing hikai tenga shpo ban pani i ka tu ka tien bong petros yang iru latay ba lang ka yeng ka ba kan jaman sim ka jing long lang do ka ba khoi an ai ka jing kanya ka ba kan jaman sim ka ba padiang hondo play how Christ Jesus fi hang ta nga sa ong fi ndawla kren poli ka ni ka shiti ka ban kong koren ka lanong ka balai fi puli lot ka ni ong ndala dep ong ka ni ladakan ingno ka jing tre jono jono taun du ken rema uy unyo alat kum ta ko man ka ding ka man utubriu uyo ai ka jing pan emi ka man sim ama ka jing bainong do kalong ka ige ka bas ka le noy ladang i trailer mer but ndala dep usong ka ni khol khan re pi fim tep ba pilong ka yeng song blay but bo man sim mo blay song sa pa jong fi tela daw no penjat e ta yeng song blay yo ta ken blay un sa penjat na mag ta yeng song jong blay ka long ba khoi ka ba long ma pi ken oli per khat e ka ni ba ka dei tang ka jing bam ching di ka kwa ba pin de shai ba ka ni oli per khat ka ni ba pi ong ba briu ba la kala ba mot u la de ka temple ka jong man sim jong play bat ba penjat e ka da ka ba ba di jing ba ma sneo ngan chu ong no ka jing mut jong ka ni ka jing sha ka klem da mut e kum ta na ma da fi pet hang ni ka kren chapang ka jing kit kle jong uwei briu bala long ma ba yam ula de ka yeng shong jong play mình sim jong play kwa ban shong ka jing em jong ula de ma ba yam fi ka jing penjat ang ni ka yeng shong ka de bau tu u ma ba yam u tu bala yo pdiang ule klumar ha ka jing shakri play
Upen kelumari ke jing syakri. Upen perai itu ke jing tay. Fi ketakin ke day ke jing penjat. Ublen bishari kata. Pimla teman pen kelumari ke kamu play. Pimla penuit ke jing khat jong play. Pimla setiaban le kelumar ia ke ega bau play la bo bet borenti. Piaban kongo piaban penbet. Fi nak te kadang nga yo iba karu kom puli ke Bible. Karu kom sngot ho ke ketien ke jong play. Kat benang yaat ki snem kat tapi nang sngot ho igi bedai. Ngamen syang shimi ni khan puli be lendet ini. Ngalala lendet ru ini. Ba ngimden penjat igi jing syang jong play. Hai ka dai ke taru. Pimla shu ban shu bam klumar shu di klumar. Ndri kam da danji dai ebat gini ke konteks jong ini. Nama gani ke keren syapang ke ying jong play ke bau Paul keren bau tay. Haka nong rim jong Jesus Christ. Yang ingi dai ki bala tay haka nong rim ke jong try. Kum ki mau bi em ngim dai ban shulek klumar. Dai hang tangan da ong fiba. Teng ngi kim ki banget ngi klem da pelet jing mot bahai ke ketien jong play. Ngi puli ke Bible ngi syua sngogum tu sasa kum tu na do men syua. Man ngi syua makadai be kum tu ngi klem da perkat bah kadai kum no. Naga taga daw hanga ni por nga kwa bangan pensyai lut ifi nang ni naga ketien ke jong play. Sngap. Kadi ka ba kortor hadu kata ba fin sngot ho igane. Fi ukuran yangi bangi day ki lingdo. Mo ke jinglang lingdo ba khoy. Nabi puli agad khat ka ba khandai wang jong ka shiti ka ban kom petras nong ba ar khat ba khandai wang. Ma pi long ka kinja ba legit ka jinglang lingdo ba kinja siem ka jat ben rio ba khoy pai lang ba day lo jong hi ba pinyo pen pau ka jing ba khor tam jong tau ba khat ya pi shik na ka jing dom shik ka jing shai ka ba pala jong ki ba menno ngim long pai lang re mentang ilong ken pai lang blai ya ki ba am shimla isen ein re mentala isen ei ka kran ngi gi gentle ka ba ngi la ban long kita ki kincha ki ba legit ngila ban long kita ki ka jing long ling do ka ba kincha sim ngi de ki jat ben re ko ba khoi ngi de ki pai lang ki ba de ki jong play bangin le yu bangin open pau ka jing ba ko tam ka jong tau ba khat ngi na ka jing dom shi ka jing shai ka ba pala jong fi pidibit ngo yo blay bangi ngilong ki lingdo ki bakin jasi ki bangi la ban ai ki jing nya yeng sam agi jaka ki bangi dan no bangi le ngide ki lingdo men shwa ka testament barum dan tang wei remen tang dan ki lingdo na mangi dan rang ba lingdo bala yap no ga ding na ba ula mi pat bat ula jet ingi ban pelongi ki mau ba em bat ula it patang ngi bangi long ki lingdo ki bakin jasi Dengan pen i fi ni ka par ba pindu sngot ho ni ka tien. Fi kani ga dei ngan sakren shu ni dien. Rei ngakwa ba ngan puli bahai ni ka ba ong kum ni ka khat ban rio. Na ba kum ta ti to ti ka dan ga ta ga jing tho. Snga ba kani ka ba ong ka ba kut i ga jing tho ga testament ga rim de ki apostle. Ngakwa ba pindu sngot ho bahai ka e ki kot. Pet ukut ang niyo Petras din bula dep ong ikini bangi jisu di mawe emu bakodor bala jet o play. Bat ngiru kum ki mawe em la tay banang ka yeng bakan jamin sim uthok kum ni khat ban rio. Nabakum ta ti kadan hakata ka jing tho ngan sapen ipi nang no kadan. Ka ong kum ni hakmi ngabu aga sayan. Yaw maudong ubakli. Yaw bala jet bat ubakodor. Jar ubanget u anam pele ran buka. Ya pina margata ki banget dan kata ka jingkol dor. Hari agi bom nget yo mau yo boginong te gila kentat. Yo ni ken la pelang khli kadang. Tangan sapun syai gani la dang lamp mental la dang lamp ngan beteng biang gani. Sengaba. Fi ka ni ka jing tho ka baong nabakum ta tiga dan kata ka jing tho. Hakmi ngabu aga sayan yo mau dong bakli. Yo balajiat. Baru bakodor. Jar banget u anam pele ran buka. O Petrus ang niyo pendan kam na kanigaktin. Kat ba ukut iga jing tha kabadan na kitab Isaiah. Tangin ni puli ni. Kabasungan tanat ba kaniga jing tha. Haga ni kitab Isaiah.
Kalanang ka ba arpo pra ngan puli na khat ka ba khat riu. Sngap ka ong igini gikten. Arpo pra ka khat ka ba khat riu. Kadan ka ni ka jing tha ka ba Petras ukuat ika. Uong kumne. Namar kata kumne uong utrai ublay. Hakmi ngabo nangrim hasayan yomao. Fi gani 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 khat ka ba mayan. Ngabo nangrim hasayan yomao. Umau balatinjo. Umau dong bakodor jangan nangrim baskem. Te nga kwa igani bangan sakran ba haga next kani ga voice message. Kani ga ketian ka ba snautan na hadu kata-kata. Ka ba ublay ukren lepa hau Isaiah wang ngalapu nangrim hasayan yaw mau. Piti ba yun mau. Udah Jesus Christ, kijau hadu mentagi syam problem. Nama ki klaim treba ni yang halor kaniga nongrim kabalong Jesus Christ. Ki kentat idang yang ki wei pat rewang ngalabu nongrim asiyan yo mau balatinjo. O eu mau balatinjo. O mau balatinjo. Udah uni kadai yo Jesus Christ. O mau balatinjo. Umau dong ubakodor jangan nongrim gubeskem. Fitip umau dong ubakodor. A chief cornerstone gong. Kaka uni chief cornerstone bi nadangan keran vi pin sesngot ho lese tong ini pet kindiat bi aga jingtai ka ba menshua. Habakitai yaga nuga jingtai ka ba he. Ka kam tuna bagi don kini ki dobilat kini ki jingta ki papen scam menshua ki peniang ki mau ki nangado kata bagi peniang suki kum ke kenja ke jingki yang gum to ki tai we mau but bahkan scam ang te jerong ki don mau shabi ubalong jerong do ubagi pendat yu tau mau shabi but tau mau shabi ulong kenja mau ubalong chief cornerstone ubalang hacang tam ubala si tau mau shabi sebab apa yang upanya seno alot itu ke jingtai bat ke tu ke jingtai kam lele ke yang kam tam lele ke jingking pi ladangan batai fi ke jingking pin sayo iba kalang kumta pin pet gini ke jingking gi bamendai ki badan jiti suara fin yo i kalang kumta kini adu menta namar udon umau dong mau shabi bengyo Hidi na takadaw la da wengi tu mau shabi tu ke jingtai bro ka ka pralot hang tapin sa laba. Yan gijing sekri play gi baklam bo chu jiso khamat. Bla boy ke weng no mau dong. Mat kam dan jing scam. Den rek ni ba nga puli fi mentan no Isaiah. Kalau ba arfu pra ka kren wat e gijing dai jingi bat gijing sekri play. Sngap kan pani fi ongom ni. Kami ngabu nong rem se yan yo mau bala tinjo mau dong bakodor jong nong rem bas scam. Sngap ka ongom ni. Uta ubanget kamat ubanget kekeren gi banget on ampen kerke kani kektian ngakwa fin shai kani kektian ke baong hauta ubanget hau Jesus Christ on ampen kerke kam da day kata translation tapi puli haki we translation de kektian English kat talk omne kaong he will not be stricken with panic. An ampen ki jingmut yo. Utaw banget bat ubayang halor jenu mau bascam. Unum ki jingmut da lelero. Angas ngutunat bahay kita ktin. Unum long panic. Unum syayale daga jingpen long ki palok umto. Takadaw nga siya lingo yung gibriyo gibaong ngala siyem Jisu. Ngalamat yung Jisu na jagi ka ngiki. Ngiklumar, ngisyepti, ngipet lemir. Hang tangan da keren na fifi gidan sipon palat ki gibakraw. Kiba kibriyo hi kiba kipinu ki. Siyang lemir ki. Araw briyo ubasungot ho iga jingtay. Ubada naganong rin ubaskem.
Utau banget kita kerukom an penlang panik yo kijing mat dage ke on scam ba. Pinyo kita ka dage jing shakri blai ka ba Petras ukwa banika ini. Petras upenan kam deketin ba ang utau banget anam penle rain bo kha. Kadege jo tama nga sotanat ikatukutin ka ba ang he will not be stricken with panic. Num shalin shop hagata ge jing keep a law jonki aka ibe jaga jingem utobrio un scam habo dana mausiang badai haga jing shekri blay ge badai hagi mau ba im ge be tan lang an pen scam ge jing em jonki ge brio kinum ki jing man nganget kini galang ge jing ger khu ifi ngin si beteng biang ni ge jing kai ku try ge ni ge por ngadap de ge jing sngongo bangala ban ai ge ni ge tin ge jame nganget ba ge ni ge tin ge jame ke kodor adukata hikai bagani ke ketien ke lang kodor segini ke brio ke keteng ke jong chisu bena nas ni tuai amen bat amen blen ker kuifi ko bless you